Check. Hallelujah. Glory to God. Ka jing khublei pi sa jisin biang. Ka khubor ni por gede. Tang namar bapis la lyndet di dkhot Bible. Kamut bapis sngewthuh i gospel. Udan we bri ga kamja apostol ga nong ba khat pra ga dkhot ka bar sa arsan bat arfun riu. U kerteng u Apolos. Une de bri ga Bible ga ong kumit khot arsa. U de jiu u ba kerteng u Apolos yo bala ka ha ka nong ba Alexandria. But u de bri ba pena but u de ro u ba rat ba ha ki jing tho. Ure berubah penak bad berat ba haki jing tho. Rat ba kemu de berubah nang ba ye dkhot Bible. Hari le people kam shrom dkhot arusan arfuri go Bible ko ong. Une ya lap shirhem. Ure ya lap shirhem bad ya nia bad ki jiu. Hadu kata namar de ubru. Bad ki jiu kimla yu namar de ubru ba uba la bha ye dkhot Bible klempet hab on dkhot Bible ha ne por ka testament bthamai kampadon ka kot ba rit kampadon ka kot ba thamai ka don tang ka kot ba he ka kot ba rim te une Apolos 1 lej baru ya nia bat ki jiu uyelam te don arut ki bru ha ga jing sing ka ba u yelap kita bro gigerteng u Aquila bat ka Priscilla kini gede ki bro shi kurim ki snap yu bat hadin ba wajing seng ki khot yu shi yeng bat ki ye kren bat u ba Bible ko ong khot ka bar pho nriu kong kite kila batai ha u ya ka lenti jong blai hak rukom ke bakam janai. Sapa? Tang namar bau Apolos ula lyndet di dkhot Bible nesne kamut bau sngewthuh ya ka Bible. Kibru don sibun kibru bala ban pure dkhot Bible nesne ki kenmau ye dkhot Bible namar bagi pule Bible. Don prenji ki pule meski ki trestom ki pastor kiba la bha ban puli Bible tangba ka jingsha kam don ki ne sa aku maneu Apolos ba pli ki trem ye kito ki bom sngewthuh ki bom nang ki bom ki ye kito te ki mud bej ba u Apolos te don show kat mo hare ndah ba kini ki bru ki ba kham shampang kini ki bru Aquila ba Priscilla kim da ki bru ki balap ha ye gi jing tho kim kan mau bha dkhot Bible ten re hagurkom shampang ki kham tre maki ban yu ki bru ki la banam kan mau dkhot Bible tam ba gi shampang je ki gospel kare ke ba jilliu don par ki bru ki ba pule Bible bhadu kata gi la lyndet di dkhot Bible nasne re ha ba de ba gi shampang ki dei ki bom haga by the way kidai ki bedang long kunlong haga shiti jong Paul nong ba lai o Steve Paul so Timothy nong ba lai yang pole Steve Paul Timothy nong ba lai ya ga dkhot ka ba okay. Kat bakhasan. Kat nong bas nong balat kat basan ong kum ne. Ba nadu mendang khana melanang ye ki jing tho ba khoi. Ki bala ban pen start ye me. Sha kata ga jing pen im ka ba da ga jing e how Christ Jesu. Nadu mendang khana u Paul ong Timothy melanang ye ki jing tho ki ba pen start ye me
orang pen start kiba pen start eme le kiba ajing shempang yeme mano ba ajing shemp ke ba ki e ba ajing shempang yo Timothy ki jing tho ke jing tho testament berem namar ne ke por testament thmai kam pat don te pol ong jing tho ko utho ye ke testament berem ye kot ba he so ong ga kot ba he ke de maka ke ba pen start eme ke ba jing shempang eme shagata ga jing pen im ke ba de ke jing ai ke bumut ke kot ba he ki jing tho jo Moses Genesis Exodus Leviticus jing ken ba Deuteronomy but ki prophet ki nong thol pa baro bat kum joro de ki sam ka Bible ko on ki de ki ba pen start yo Timothy shagata ka jimpen im ka ba de ka jingai kamut u Moses ki nong thol pa bat ki sam ka testament berim ka kren shapang ka jimpen im ka ba de ka jingai dan shibon gibri ki bom yo i gata ka ege ba ki yo i gede ka ege bo Moses on ki bikin le ka ege bo Moses on ki pendep nang ta ka ege ba ki yo i hagi noi thul pas pang u debit u bolong ke nuksa yang gi kristan hagi ni siba manta u Gideon nang ta u Abraham nang ta ka Esther u Job bat kum ta terter ngi shim kine ki brio bangi pelong ki ke nuksa but ngim poi shaga bangi dai ban poi ka thong ka sopdung ka thong jong ka testament ba rim ka dai ka jingai o ka jimpen em lang ba ka jingai ka jimpen em ka ba ka jingai ka ta ka dai ka thong jong ka testament ba rim ka jimpen em ka ba ka jingai how Christ Jesus ka ne ka dai ka thong ka ne ka dai ka sopdung ka ne ka dai ka purpose ka jingtmu balai la tho ye ka testament barim ye ka testament barim la tho khnang ba kan ai jing start ye ki ba pule sha ka jing pen em ka ba ka jing e ka problem ka jing e ka de ni ha ba ki bru ki pule testament barim kim yo i yo Chris ki yo i ga ba ki de ban le ga ba ki de ban pendep ka ni ga de ka jing long jong Apollos o pli Apollos de long kum ne ba du yelap kat ka bo sngewthuh ko pli ki khot Bible ula lyndet but don bala yu po yu mane handrai ka bangamut banong gade ni glory to God don shibun gibriu ki bolong kum Apollos ki bom poisho shegjing shempang shegajing shampang kabaga testament berim ka kren ka testament berim ka de ka kren shampang ka jingai ka ba ka jing penem ka ba ka jingai ha Christ Jesus kamor ka testament berim ka kren shampang u Christ ka testament berim ka de u Christ bala bore ka testament bethamai ka de u Christ bala panpau okay testament bethamai ka de u Christ bala panpau testament berim ga Ukris beri kemot Ukris udon ga testament haga serngeu hare ga testament betama ga penpau yu but naga taga dau ga taga ga jimut jong ka khot ka bo polo ong Timothy melanang ye gi jing tho na do ba menarit ki jing tho ki ba pen start ye me lene ki ba ajing shampang ye me shaga jing penem ka ba ga jingai hallelujah so ko khobor jingani por ga dai tang na marba ngi nang ye jing tho ngi la lyndet ye khot Bible kamut bangi shempang ye gospel kamut bangi sngewthuh ye gospel so ngi don kam ban penret kumu Apollos tim ne habaki wanlam bakira habaki yalam yo Apollos akuila ba prisla kilam ushing jonki u Apollos uklem ye nia uklem ong phi ne manga na batrem mi jing tho phi ne manga ma matip uklem ong penrit de ulai baru kongo bat ki penshay u Bible kong ki da hikai u shapang ka lenti jong play ha ka rukom ka ba kham janai more perfectly ha rukom ka ba kham janai so tongin om sngeu biang ha gitu ki jingla jongi ban pule lyndet ka Bible don ki bru ki bomla ban pule Bible bha tamba ka rukom sngewthuh jong ki gospel man kalong ka ba jillu
Ublen kurkui ngi. Ngen sekendo we part kepo. Amen. Hallelujah. Glory to God.